Ïaroh ïa U Trai. Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te ka jinghikai kaba nga wanrah sha phi ha kane ka janmiet, ka jingbitar jong U Blei. Amen. Te ngin phai beit beit sha ka ktien ka jong U Blei kaba phi lah ban shem na kitab Exodus ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 14. Aïu ka Baibl ka ong. Te ka jingbitar U Trai ka la meh lep pyrshah ïa u Moses bad u la ong, u Aaron uba u Lebi um long u hynmen jong me? Nga tip ba u nang kren bha. Bad ha khmih ruh u wan mih ban tan ïa me, te ynda un ïohi ïa me un kmen ha la ka dohnud. Ngi i hangne ba u Moses u ai daw ïa U Blei ba haba U Blei u la khot ïa u ba un long u nongpyllait ïa ki khun Israel, u la ai ka daw. U ai daw ïa U Blei bad u ong ba u long u bym pnah thylliej. Lehse la don ïano re ïano na pdeng jong phi, U Blei u khot ïa phi ba phin pyllait ïa kano re kano ka mynsiem kaba la shah teh, kaba la shah khum ha kano kano ka bynta. Lehse phi ai daw. Oh, kito kin ym ngeit lada nga leit ban ïathuh, lada nga leit ban kren. Oh, kito ki long kumta ïa nga, ki long kumta. Oh, kin ym sngew bad kumta ter ter. Oh, nga ka bym don jingnang jingstad. Oh, nga ba kumne kumtai. Kaba mut shibun ki daw. Te hynrei wat nym long phi ki Khristan ai daw. Ngam da ong eh tang ha kaba ïadei bad ka kam ka jong U Trai, hynrei ha kino kino ka bynta ruh wat ju long ki Khristan kiba nang ban ai daw, namar ki bun bha ki Khristan kiba nang bha ban ai daw. Haba la phah ïa kano kano ka kam, ki nang ban ai daw, kim lah ban leh beit. Don ka por kaba ngim lah ban leh, jait ba ngi dang dei tang ki briew. Hynrei ki don pat ki jait Khristan kiba shu ai daw beit. Kiba shu ai daw, shu ai daw, shu ai daw. Namar kata, ai ïa nga bad ïa phi ngin ym long ki Khristan kiba nang palat ban ai daw. Hynrei haba ngi ïoh ka lad, to ngin leh bad khamtam ïa kaei kaba U Blei lei u khot ïa ngi. Lada ngi sngewthuh ba ngim lah ruh, pan bor na u hi, ma u hi un plie ka lad ka lynti ïa phi. Bad tang kawei ngan ong ïa phi, wat nym long kiba ai daw ha khmat jong U Blei, namar ka pynbitar ïa U Blei lada ngi nang palat ba ngin ai daw. Amen. Te ngin peit shuh shuh aïu ka Baibl ka ong. Jingkheiñ 11 ka dkhot kaba nyngkong. Te kita ki briew ki la ïalong kiba ïakren khñium bad pynsngew, kren khñium ba pynsngewsih ha ki shkor jong U Trai. Te U Trai u la ïohsngew ïa kata bad ka jingbitar jong u ka la meh lep. Te ka ding ka jong U Trai ka la wiang hapdeng jong ki bad ka la thang duh ïa ka rmiang ka jaka shong dara. Ka jingkhñium ka pynbitar ïa U Trai. Bun bha ki Khristan ki nang bha ban khñium. Namar kata wat ai nga bad ïa phi ba ngin nang, ba ngin long kiba khñium. Ngan ïathuh khana kawei ka jingjia kaba nga ïaid lynti. Ka la don kawei ka por kaba nga kwah ba ngan ïoh dukan sha ïew. Haba nga la duwai nga la ïoh. Haba nga la ïoh nga la loss pynban 1 lak duna. Ka la don ka por kaba wat tang 10 tyngka ngam don pisa shuh ha pla. Hynrei nga ainguh ïa U Blei ba nga khlem khñium bad nga khlem phai dien ruh bad nga khlem thait ruh ban shakri ïa une U Blei uba nga shakri, hynrei nga ïai shakri hapdeng ka jingduk bad hapdeng ka jingkyrduh ka jong nga. Nga ïai shakri, nga ïai shakri bad ka poi ka por kaba nga ïeh noh ïa kata ka dukan, nga ïoh da iwei i dukan iba rit. Haba nga ïoh ïa ita i dukan iba rit bad nga la duwai ha U Blei, nga la ong, A Blei, lada men ai ïa nga 200 tyngka shisngi ba ngan ïoh ban buh, ngan jin da la kmen palat. Bad haba nga la plie kata ka dukan nga la ïoh pynban ban buh 1000 tyngka shisngi. Bad nga la ïoh ban siew ruh ïa ka ram ka shah baroh khoit. Kaei ka daw ka long? Ka daw ka long ba ngam shym la khñium. Teng teng ki don ki briew ki khñium, ki ong, balei haba nga la duwai, nga la dep ïathuh ha U Trai shuwa ba ngan seng kane ka kam, te balei pat kam shym la long kane ka kam? Ka dei tang ka jingtynjuh. Hato ngin leh kumno lada ka long kumta? Hato ngin nang ne em ban ainguh ïa U Blei? Hato ngin nang ne em ban ïaroh ïa U Blei? Hato ngin phai dien noh? U Blei u test ïa ngi. U Blei jong ngi u don ka hok ban test ïa nga bad ïa phi. Namar kata lada phi la long shisha ki Khristan kiba ïeit hok ïa U Trai, wat ju khñium. Khmat wan kaba long kumno kumno ha ka jingim ka jong phi. Lehse haduh mynta phim pat ïoh jubab ïa kano kano ka bynta kaba phi la duwai. Lehse phi don hapdeng ka jingdap ram dap shah. Lehse ka jingjot ka ïing ka sem ka jong phi, hynrei phi la aiti lut met bad mynsiem. Wat ju khñium, wat ju ong, balei U Blei um ïohsngew ïa ka jingduwai ka jong nga? Lehse namar ba nga dei ka nongpop. U Blei um sngew shuh ïa ka jingduwai jong nga. O U Blei ba leh shiliang khmat u ïohsngew da duwai katai, u ïohsngew da duwai katai. Hynrei da duwai ma nga um ju ïohsngew. Wat shu ong kumta. Shu shakri beit ïa u, shu long simple, shu long jai jai beit. Kan sa poi ka por ba un sa jubab ïa phi. U peit ïa ka dohnud ka jong phi, katno ka dohnud ka jong phi ka beit. Bad lada ka dohnud ka jong phi ka long kaba beit, bad phim nang ban khñium, ka pynkmen ïa U Blei, hynrei ka jingkhñium kan wanrah ei ei ruh em, hynrei ka jingkhñium kan wanrah pynban ïa ka jingslem ba un jubab ïa phi, bad teng teng phin ym ïoh jubab shuh ruh. Tang namar ka jingkhñium ka jong phi ka pynbitar noh ïa U Trai. Kumba U Trai u la bitar ïa ki khun Israel namar ba ki nang palat ban khñium. Haduh ba ka ding ka jong U Trai ka la hap na bneng bad ka la thang duh ïa kane ka rmiang ka jaka shong dara ka jong ki, tad haduh ba u Moses u la duwai, la pynlip noh ïa kane ka ding. Don bun ki Khristan kiba long kumta. Namar kata ai ba ngin long ki Khristan kiban ym nang ba ngin khñium, amen. Te ngin peit shuh shuh Jingkheiñ 12:9. Te ka jingbitar jong U Trai ka la meh lep pyrshah ïa ki bad u la leit noh soi. U Aaron bad ka Miriam ki la bishni ïa u Moses. Bad haba ki la bishni ïa u Moses ki la ïa khñium. Te ïoh don na pdeng jong phi ruh phi bishni ki shakri jong U Trai. Ka jingbitar ka jong U Trai kan sa meh lep ha phi, namar kata wat ju bishni. Ngam da ong eh tang shakri ki jong U Trai, hynrei wat ïa ki nongshun ki jong phi ne, ki marjan ki jong phi ne, ki mat long sa kumno kumno, wat ju bishni. Namar ka jingbishni kan pynlong ban sniew ïa phi, namar U Blei u bitar bha ïa ngi. Lada ngi long kiba nang palat ban bishni, namar ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi ba ngin long kiba dap da ka jingïeit, namar U Blei jong ngi u long ka jingïeit. Namar kata to ngin ïoh ïa ka dohnud ka jong U Trai ba ngin ym nang ba ngin khñium, lane ngin ym nang ba ngin bishni ïano ïano, namar ka jingbishni ka pynbitar ïa U Blei. Bad une u Aaron bad ka Miriam ruh ki la ïa bishni ïa u Moses, bad ka jingbitar U Trai ka la meh pyrshah ïa ki. Namar kata to ngin ïa beh sha jngai bha ïa ka jingbishni ba kan ym ïoh lad, kan ym ïoh jaka ha ka jingim ka jong phi. Nga ïohi bun kiba ïashong dukan marjan. Da don ki marjan ki jong ki, haba ki la die palat ki sdang ban ïa bishni. Hynrei nga ong ïa phi, wat ju bishni. Lada phim bishni, ïa ka bainong hi kaba U Blei u dei ban ai ïa phi, ka bhah hi ka jong phi, ym don mano mano ba lah ban knieh noh na phi. Namar kata kam pher ha kano kano ka bynta, hynrei tang kawei nga ong ïa phi, beh noh sha jngai ka mynsiem jong ka jingbishni, namar ka mynsiem jong ka jingbishni ka pynbitar ïa U Blei ban bitar ïa phi. Bad lada U Blei u bitar, haei ka jingsuk ngin don? Ngin ym ïoh ka jingsuk, tang ka jingjynjar. Namar kata la ïa long Khristan la slem bha, hynrei ym don jingsuk, ym don jingkmen, ym don jubab haba duwai ruh. Namar ïa ki jingduwai ki jong ngi baroh u Soitan u la bat noh, namar ba ngi ai jaka ïa u. U synshar ma u ha ka jingim ka jong ngi. Dei na kata ka daw haba u ïoh ban synshar hi ma u, u ïoh ban bat lut ïa ka jingduwai ka jong ngi, bad ki jingduwai ki jong ngi kim kiew stet ha khmat jong U Blei. Namar kata to ngin beh ïa ka jingbishni sha jngai bha, khnang ba ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan lap ha ngi, khnang ba ka jingbitar ka jong U Blei kan ym lap ha ngi, hynrei ka jingïeit ka jong U Blei ai kan lap ïa ngi, da kaba ngin long ki briew kiba dap da ka jingïeit, te ym da ka jingbishni. Amen. Ngin peit shuh shuh Jingkheiñ 22:22. Te ka jingbitar U Blei ka la meh, namar u la leit. Bad u angel U Trai u la ïeng ïaleh ïa u ha ka lynti, te u la shong halor ka kada bad arngut ki shakri jong u lem bad u. Lehse hangne phin pyrkhat, phin ong balei ba U Blei u bitar ïa u Balaam. Haba kane ka dkhot kaba 20, U Blei u la wan i paw mynmiet bad u la ong khie leit. Bad haba u leit pat, U Blei ruh u bitar. Lehse phi pyrkhat te balei, kumno kane ka lah ban long? Hynrei phin da pule kane ka dkhot kaba 12, phin lap hangne, bad phin da pule naduh kane ka lynnong kaba 22 hi, phin pule hangne, phin lap ba kumno u Balak u kwah ban tim ïa ki khun Israel, bad u la khot ïa u Balaam ban tim ïa ki khun Israel. Hynrei u Balaam um lah ban tim namar U Trai u la wan paw ha u Balaam bad u la ong ba men ym leit bad ki lymne men ym tim ïa u paidbah jong U Blei. Kata ka dei kaba U Trai u la wan ban paw ha u Balaam ha ka por mynmiet. Te hynrei kaei kaba jia ka long ba une u Balaam. Haba kine ki briew ki la wanlam. Peit kane ka dkhot kaba 15 ka ong kumno, bad u Balaam u la phah ïa ki rangbah kham bun bad kiba kham don burom ban ïa kiwei. Bad ki la wan poi ha u Balaam, ki la ïa ong ha u, kumne u ong u Balak u khun u Sipor, nga kyrpad ïa me, to wat shah ei ei ruh em da lei lei ban pynpep ïa me ban wan sha nga, namar ngan pynkyntiew ïa me sha ka burom kaba khraw bad kaei kaei baroh kat kaba men ong ha nga ngan leh. Namar kata nga kyrpad ïa me, to wan, to da tim noh ïa kine ki briew na ka bynta jong nga. Te u Balaam u la ïathuh bad u la ong ha ki shakri u Balak, lada u Balak un ai ha nga ka rupa bad ka ksiar kat ban pyndap ïa ka ïing jong u, ngam lah ban leit palat ïa ka ktien U Trai uba U Blei jong nga, ïa kaban leh ïa kaba rit ne kaba khraw. Hynrei nga kyrpad ïa phi, to sah ma phi hangne mynta ka miet ba ngan ïoh tip U Trai un ong aïu shuh ïa nga. Phi i, ha ka jingshisha U Blei u la dep kren shynna wat leit bad wat tim. Te hynrei haba kine ki wan, ha ka jingshisha u ong khie leit noh. U dei ban ong khie leit noh, ngam treh ban kylli, namar U Trai u la dep ai nga ka jubab kaba shynna ba ngam dei ban tim ïa u paidbah jong U Blei. Hynrei u ong pynban, to sah mynta ka miet, U Trai un ong aïu. Ka mut un dang kwah ban kylli, u shah ne em ban leit tim ïa kine ki khun Israel. Namar kata, hangne ngi sngewthuh lyngba kane ka jingïathuhkhana ka ai jinghikai ïa nga bad ïa phi ba haba ngi kylli jingkylli na U Trai, lada U Trai u la dep ban jubab ïa ngi, kam dei ïa ngi ba ngin kylli ïa kajuh shi ïa kajuh, namar lada ngi kylli ïa kajuh shi ïa kajuh, teng teng ha ka jingbitar ka jong U Blei, U Blei u ong khie leh ïa kata. Tang ba haba leh pat kan ym wanrah ïa ka jingkyrkhu. Kumba ka la don kawei ka por kaba i khun i hynmen jong nga, namar ba i dang rit, i bang bha ïa u sohmynken namar ba u saw. Te i kwah beit ïa uta u sohmynken, ka hynmen jong nga kam ai namar ba um long, namar ba i nang tharai beit ïa ki jingbam kiba thiang, tharai ym poi pyrkhat beit ïa ba sat, te ïam i lynñiar haba ka hynmen jong nga kam ai. Te hynrei hadien ba i la ïam palat, i la sngewdom sngewbitar, i ai, ba da ai i la bam, ba haba la bam i la sat, ba i la ïam, ba naduh kata i la thngat syndon, im ju treh shuh da ai ruh. Te ka long kumta hi ka jingim jong ngi ki Khristan ruh, bun sien haba ngi la kylli na U Trai, haba ngi la kwah palat ïa kaei kaei, haba ngi la ïoh ka jubab kaba shynna, kaba U Trai u la ong em, kam long. Wat leh ïa kane, hynrei teng teng ngi kylli shi kylli ïa kajuh shi ïa kajuh, bad haba ngi kylli U Trai ruh u ong leh. Kumba nga hi nga ju leh kumta ïa ka khun ka jong nga. Haba ka ju ong ïa nga, Mommy, ngan leh kata, ngan leh kata, nga ju kha, nga ong em, wat leh. Lada ka pynjubor ïa nga, nga ong khie leh. Tang ba ka sngewthuh ba kata ka jingong jong nga kam dei kaba nga ong naduh ka dohnud, kam nud ban leh. Hynrei u Balaam hangne um shym la sngewthuh ba u la leit, bad ka jingbitar ka jong U Blei ka la meh leh pyrshah ïa u Balaam ba u la leit. Namar kata ka jinghikai kaba ngi ïoh nangne ba ngim dei ban kylli jingkylli ïa U Trai haba ngi la dep ïoh ïa ka jubab kaba shai kaba shynna. Namar kata bun bha ki Khristan ki long kum ki khyllung, haba la kwah palat ïa kaei kaei, haba ki pan, haba kim ïoh, ki ïai pan shi ïai pan, haba ki sngewthuh ba ka long ka bym dei pynban, ki pan shi pan. Bad ynda U Blei u la ai pat, ynda la lap pat ka jingbitar ka jong U Blei, sa ong pat nga la dep pan, U Blei ruh u la ai, te balei pat ka jia kumne? Kata ka ju jia barabor. Hynrei ngi dei ban sngewthuh shai ïa kane, ba lada U Blei um ai, to tip ba u pynkhreh ïa ngi kaba kham bha, kaba kham best. Namar kata lada um ai kaei kaba ngi kwah, ngi dei ban hun, ngi dei ban long jai jai, namar un ai ngi kaba kham bha. Te ym ba ngin ïa kylli shi ïa kylli, ïa kajuh shi ïa kajuh, ïoh ba U Blei un ai namar ba phi la pan palat, hynrei ynda phi la ïoh kan pynmynsaw pynban ïa phi. Kumba ka hynmen ka jong nga ka la sngewdom palat ba u pan shi pan, ai tu sohmynken. Bad haba bam la sat, haba la sat la thngat. Te wat ai kein haduh ba ngin da ïa jynjar, ngin sa ïa peit mat pat. Hynrei peit mat lypa. Long ki Khristan kiba hun pan na U Trai. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong pan te un sa ai, te pan. Te haba um ai te phi dei ban sngewthuh ba kam long kaba dei ïa phi ba phin ïoh ïa kata ka bynta. Te kata kein kaba U Blei ruh un shem sngewbha ïa ngi, te ngin ym long kum ki khyllung kiba long, ong kumno, kiba kwah beit te. Ïa ka bym dei ruh kwah beit. Te phi kwah ïa ka bym dei te ka lah ban pynmynsaw ïa phi. Namar kata haba phi la sngewthuh ba ka long ka bym dei, te kiar na kata. Bad ngin ïa peit shuh shuh Jingkheiñ 25:3. Jingkheiñ 25:3. Bad ki Israel ki la pynïasoh ïa lade bad u Baal Peor. Te ka jingbitar U Trai ka la met la pyrshah ïa ki Israel. Une u Baal Peor u dei uei? U dei u blei thaw jong ki nong Moab. Te lada ïa phai sha ka jingim ka jong nga, ka jingim ka jong phi, ngi shane ba ngi bun kiwei pat ki jaitbynriew, kaba mut ha ka por puja ka don ka jingïamane blei thaw. Bad kiba bun bha ki Khristan ki ju leit ban ïasnoh lang, ban ïa leit ban ïashim bynta ha kato ka jingpuja ka jong ki. Ki don lei kiba ïatah lang da kito kiba saw nangne, bad ki ïatah kito ki khaw, bad kumta ter ter kato ka pynbitar ïa U Blei jong ngi. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong, phin ym ïoh kiwei kiwei ki blei nalor jong nga. Te da kaba phi leit, ka mut phi mane lang bad ki ha ka jaka ba phin long ka jingshai ïa ki. Kam long kaba bakla ïa ngi ba ngin long paralok bad ki, ba ngin ïoh ban ai ïa U Jisu jong ngi sha ka jingim ka jong ki. Te hynrei kam long pat ïa ngi ba ngin ïa leit ban ïa kyrsum ktieh lang bad ki, ba ngin ïa leit ban ïa mane lang bad ki ïa kito ki blei thaw kiba thala. Namar kata, lada phi ïa leit ban ïa mynjur lang, ban ïa leit ban ïa mane lang ïa kito ki blei thaw, kan pynbitar ïa U Blei ha ka jingim ka jong nga, ka jingim ka jong phi. Namar kata, to ngin ïa kiar na kine kiei kiei baroh khoit, ba ngin ym leit ban ïa mane thala ïa kiwei pat ki blei kiba thala. Amen. Ba ngin ïa peit shuh shuh Jingkheiñ 32, ka dkhot kaba 10 bad kaba 11. Te ha kata ka por ruh ka jingbitar U Trai ka la meh lep, bad u la smai u dewïong shisha uwei na kita kiba la mih noh na ka ri Ijip, naduh uba 20 snem ka rta bad tam, un ym ïoh ïa kata ka ri ïa kaba nga la kular da ka jingsmai ha u Abraham, ha u Isaak bad ha u Jakob, naba kim shym la pynbiang bad bud ïa nga. Kiba 20 snem bad tam kim shym la poi sha ka ri Kanaan kaba U Trai u la kular. Kata ka dei ka jingkular ka jong U Blei kaba U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin ïoh mad ka jingsuk naduh nangne na khyndew. Hynrei ka jingsyier ka jong ki, phin da peit, ka ong kumno, ki la pynsyier ïa ka dohnud jong ki khun Israel ba kin ym leit sha kata ka ri ïa kaba u la lah ai U Trai ha ki. Balei ka wan ka jingsyier? Namar ka jingbymngeit. Te don bun ki Khristan haba ki sdang ban ïaid na kane ka lynti ban poi sha kane ka ri jong ka jingsuk kaba U Blei u kwah ban pynpoi ïa ngi naduh nangne na khyndew, ki don kiba sheptieng. Haba ki sdang ban ïaid, shibun ki jingtynjuh kiba ngi hap ban ïaid lynti, namar kum ki Khristan ngi hap ban ïaid shibun ki lynti kiba ngi dei ban shah ha ka jingtynjuh, hynrei kata ka jingtynjuh ka long ban kyntiew ïa ngi. Te lada ngim sheptieng ki kam bah ki ja ba ngi ïoh ïa ka jingjop. Te hynrei haba ngi syier ka mut ba ngim don ka jingngeit, haba ngim don ka jingngeit ka pynbitar ïa U Blei, namar ngim kheiñkor ei ei ruh em ïa U Blei jong ngi uba la leh shibun ki kam bah ha ka jingim ka jong ngi. Bad phin da pule ha ka Baibl, phi lap hi ba kumno U Blei jong ngi u long U Blei uba don bor, uba khraw bor, uba leh shibun ki kam bah. Te lada ngim don ka jingngeit, ngi sngew syier, ka pynbitar ïa U Blei. Te kam pher, kane ka pyrthei mynta lei, kat shaba phai, lada phi phai sha kadiang sha kamon, phi ïohi tang ka jingpynwit suda, hynrei wat nym sngew syier ei ei ruh em, hynrei leh tang ïa kaei kaba U Trai u kwah ïa phi ba phin leh. Shu shaniah beit ha u, lada phi shaniah ha u, ka pynkmen ïa u. Hynrei lada ngim shaniah, ngi sheptieng palat. Bad haba ngi sheptieng, ngi sngew syier palat. Bad haba ngi sngew syier, ngi pynbitar ïa U Trai. Ba ngi sngew ba uta U Blei jong ngi uba ngi shakri um lah ban leh ei ei ruh em, hynrei baroh u control lut ma u. Balei ngi donkam ban khih khuslai kita kiei kiei baroh khoit? Namar kata ai ngin long kiba don da ka jingngeit kaba skhem. Ai ngin ïoh ïa ka jingngeit kaba skhem, khnang ba ngin ym sngew syier bad ngin poi sha kata ka ri, kata ka thong kaba U Blei u la buh ïa ngi ba ngin im suk ngin im saiñ hapoh jong kane ka pyrthei. Kata kaba U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi. Te ngin ïaid shuh shuh sha ka ktien ka jong U Blei. Deuteronomy 9:20. Ïa u Aaron ruh U Trai u la bitar lep ïa ka ban pynjot noh ïa u. Te nga la duwai na ka bynta u Aaron ruh ha kata kajuh ka por. U Blei u la bitar ïa u Aaron namar ba u Aaron u la sheptieng ïa u paidbah. U kohnguh ïa u paidbah haba u Moses u slem ban wan, ki la ïa shna ïa ki blei thaw kiba la saiñ. Ka Baibl ka ong, ki la ïa thaw ha lade ïa ka dur blei ba la saiñ. Namar kata nga kwah ban ong ïa phi, la phi long ki nongïalam ne la phi long ki riewngeit Khristan, lane ha kano kano ka rukom, wat ai ïa ngi ba ngin ïa snoh kti lang bad kano kano ka kam ka bym long. Lada don mano mano ba pynbieit ïa phi ban leh ïa kano kano kaba long shabar ka mon ka jong U Blei, wat nym kohnguh kumba u Aaron u la kohnguh. Bad ka jingkohnguh jong u Aaron ka la pynbitar ïa U Blei, namar ha ka jaka ba un long ka jingshai, ha ka jaka ba un ong, em, nalor U Blei jong ngi ngin lah ban ïoh blei da kiwei pat ki blei, hynrei ma u pat pynban u la ïa mynjur lang bad ki ban ïa thaw ïa ki blei thaw, ban leh ïa kaba sang ha khmat jong U Blei, bad U Blei ruh u la bitar. Namar kata, wat ai ïa nga bad ïa phi ba ngin ngop ha ka jingshah pynshoi jongno jongno, ba ngin ïa mane noh ïa ki blei kiba thala, ba ngin ïa ïeh ïa U Blei jong ngi tang na ka daw jongno re jongno. Bun bha, tang na ka daw u lok, tang na ka daw ka lok, tang na ka daw ki bahaïing ki bahasem, ki kloi ban ïeh noh ïa U Trai, hynrei ai ka pyrthei kan isih ïa ngi, tang ba U Blei um dei ban isih. Ai ka pyrthei kan bitar ïa ngi, tang ba U Blei um dei ban bitar ïa ngi. U Aaron u kham sngewtynnat ban pynsngewbha ïa u paidbah ban ïa kaba pynsngewbha ïa U Blei, namar kata ka jingbitar ka jong U Trai ka la meh lep ha u Aaron. Namar kata to ngin kham burom ïa U Blei ban ïa ki briew. Te ngin ïa peit shuh shuh Joshua ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba nyngkong. Hynrei ki khun Israel ki la ïaleh palat ha kata kaba sang, namar u Akhan u khun u Karmi, u khun u Sabdi, u khun u Serah, na ka jait Judah, u la shim na kata kaba sang bad ka jingbitar U Trai ïa ki khun Israel ka la meh lep. Ba ngin sngewthuh shuh shuh ïa kane, ngin ïa peit kane ka dkhot kaba 11, ka ong kumno. Ka ong, u Israel u la leh pop bad ki la ryngkang ruh ïa ka jutang jong nga, ïa kiba nga la hukum ïa ki, namar ki la shim ïa kata kaba sang bad ki la tuh ruh bad ki la shukor de. Ki la buh ruh, ki la buh ïa ka ruh hapdeng ki jingbuh jong ki. Ngi ïohi hangne ba u Akhan u la tuh, u la tuh ïa ka barandi, u la tuh 200 shekel ka rupa. Te ka la pynbitar ïa U Blei. Te lehse ïoh don na pdeng jong phi mano re mano phi ju sngewtynnat ban tuh, ban bamsap, ban lute na kano kano ka bym dei hi ka jong phi, ka jingbitar ka jong U Trai kan wan lap kyndit. Namar kata to kylla kaba mut. Ïoh don mano re mano, ktien ka jong U Blei ka ong, kham long ïa ngi ba ngin tuh, la ka dei ka tiar ka tar, la ka dei ki jaka ki puta, la dei ka tnga u tnga jongno jongno. Te kam dei ïa ngi ba ngin i kwah ban tuh ïa ka jongno jongno. Namar ba ka dei ka ïa jong ka jingai ei. Te ki don ki briew kiba la leh ïa ka pop, hynrei ka jingbitar ka jong U Blei kam pat lap, namar ba u dang ap ba phin ïa kylla kaba mut. Te katba U Blei um pat bitar, phi dang suk, phi dang saiñ, kylla noh kaba mut. Ba lada don pat na pdeng jong phi, mynta phi don hapdeng ka jingpang ka jingshitom namar phi la tuh ïa kaei kaei ka jongno re jongno, kylla noh kaba mut. Phin sa ïoh khiah noh, U Blei un sa pynkhiah noh ïa phi. Ki don ki briew kumba nga la kren ha kito kiwei pat ki video, haba ki briew ki pyntam, ki thep beit sha pla ha jaka ban kin leit pynphai, hynrei kim leit ban pynphai ba ki tuh noh. Bad ka wanrah ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Teng teng ki pyrkhat, 10 tyngka, 1 tyngka, 2 tyngka kam lei lei, hynrei ka jingtuh te ka jingtuh hi, phi tuh ba rit ne ba heh ne, lada phi la sdang ne i ba rit hi kaba mut, kaba heh ruh phi la nud. Namar kata lada phi la tuh tang iwei i pin i ba rit ruh donkam ban kylla noh kaba mut. Kylla noh kaba mut, wat nym shong sah ha kata ka jingtuh ka jong phi. Namar U Blei un ym shym sngewbha ïa phi da lei lei ruh em. Namar kata ïoh don mano re mano phi ju mlien ban nulia ban tuh, te kylla noh kaba mut. Bad ngin ïa peit mynta 2 ki Chronicle 33 ka dkhot kaba 6. 33:6, 2 ki Chronicle. U la pynïaid ruh ïa la ki khun lyngba ka ding ha ka them u khun u Hinnon, bad u la leh byrtong, bad leh myntor, bad leh shong blei, bad u la leit sha kita kiba shong ksuid, bad sha kita ki nongleh byrtong, u la leh bymman shibun ha khmat U Trai, bad ban pynkhih bitar ïa u. Lada don na pdeng jong phi, lehse phi peit ïa kane ka video, lehse phi ju mlien ban leh blei da kaba phi dei kito kiba pynpeit kti, lane kiba duwai ha kito ki leilum, ki leiwah, ki bym duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu, kylla noh kaba mut namar U Blei u bitar bha ïa kine ki briew kiba pynlong ïa lade kum ki blei. Namar ngim lah ban ïoh blei nalor U Blei jong ngi. Tang kita hi kiba duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu, tang kita hi ki long kiba dei. Hynrei kino kino hi ki bym duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu, kata ka mut ki la leh blei ïa lade. Bad kito ruh kiba leit sha kito, kaba mut ki pynbitar ïa U Blei. Don bun ki Khristan wat haba ki la long Khristan, te hynrei haba kim ïoh jubab kloi kloi, ki leit sha kito ban rah ki khaw, lane ban rah ki syiar, ban rah ki pylleng. Kaba mut kato ka long kaba bakla, ka pynbitar bha ïa U Blei. Namar kata, wat ju leit sha ki nongkñia, wat ju leit sha ki kobiraj, wat ju leit sha kito ki nongpeit kti. Namar ba ka pynbitar ïa U Blei. Ki don katto katne kiba sdang ban ai daw ban kynnoh ïa kiwei, ban ong, oh, namar ba nga ïoh lok da u ba dang long Khasi, nga hap ban kohnguh ïa ki kiaw, nga hap ban kohnguh ïa u, lane nga shu leit bad ki paralok, em. Phi hap ban long ka jingshai ïa ki, phi hap ban pynsngewthuh ïa ki. Bad lada ma ki kim sngewthuh, phi ïeh noh ïa ki, hynrei wat nym ïa kyrsum ktieh lang bad ki, wat nym leit lang bad ki. Phi dei ban kiar, phi dei ban ong, to leit ma phi, namar U Trai jong ngi um sngewbha ban leh ïa kane. Namar kata, lada phi lah ban pynsngewthuh, pynsngewthuh ïa ki, bad lada kim sngewthuh, ma phi te wat nym ïa mynjur lang kein ban leit, namar da kaba phi leit sha ki nongleh byrtong ka pynbitar ïa U Blei jong ngi. Bad lada U Blei u bitar, phi sngewthuh tang ki jingeh, ki jingïaleh kin wan ha ka jingim ka jong phi. Te katba dang biang ka por, namar shisien ba ngi dang im ha kane ka pyrthei ngi dang don ka por ban kylla kaba mut. Te lada phi la ju leit sha ki kobiraj, lada phi ju leit phah peit kti, lane phi ju phah leit ban thang shñiuh bad kumta ter ter, nga ong ïa phi, kylla noh kaba mut, ka por ka dang biang bha, kam pat der ka por. Kylla noh kaba mut, khnang ba U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi, khnang ba ka jingbitar ka jong U Blei kan nym lap ha ka jingim ka jong phi. Te ngeit phi ïoh jingkyrkhu lyngba ka jinghikai kaba nga ju ïoh ban wanrah na kawei ka por sha kawei ka por. To ngin ainguh ïa ka ktien ka jong U Blei. A Blei ba ïeit jong nga, wan ban ainguh ïa me kein ko Pa, namar ka jingbha bad ka jingïeit, ka jingisynei ka jong me kein ko Pa ba ïeit jong nga, la ïoh ban bet ïa ka ktien kaba khuid ka jong me. Namar kata to da kyrkhu noh poitlong jong me kein ko Pa ba ïeit jong nga, kawei pa kawei ka ktien kaba nga la ïoh ban hikai na kawei ka por sha kawei ka por, kan shong sah ha ki jingmut ki jingpyrkhat ka jong ki, ha ka dohnud ka jong ki, bad da shisha kin long kiba la kyrkhu noh kein ko Pa ba ïeit jong nga. Me tip A Trai, kaba ki don shibun A Trai, kane kiba don hapdeng ka jingeh bad ka jingïaleh A Trai, kaba kawei pa kawei ka jingduwai A Trai, kaba ki A Trai, kaba ki la phah sha ka shakri ka jong me kein ko Pa ba ïeit, kaba nga ju rah ha khmat jong me man la ka sngi A Trai, kaba ha kane ka khyllipmat ruh nga wanrah kyllum kein ko Pa ba ïeit, baroh ki prayer request kein ko Pa ba ïeit, to da jubab noh ïa ki A Trai, kaba namar ki donkam ïa me kein ko Pa ba ïeit jong nga, to da kyrkhu noh ïa ki, to da isynei ïa ki kein ko Pa ba ïeit, to ai ki ka dohnud ba kin lah ban ïaid ka lynti kaba dei ka jong me, ba ka jingsuk Blei ka jong me kan synshar ha ka jingim ka jong ki kein ko Pa ba ïeit jong nga. Nga duwai na bynta kiba pang kiba shitom baroh khoit, to isynei ban pynkhiah ïa ki kein ko Pa ba ïeit jong nga. Nga duwai na bynta kine kiba don hapdeng ka ram ka shah A Trai, kaba to pyllait noh ïa ki na ka ram ka shah A Trai, kaba nga duwai na ka bynta kine A Trai, kaba ki bym don kam don jam kin ïoh ka kam ka jam kein ko Pa ba ïeit jong nga. Nga duwai kein ko Pa ba ïeit na ka bynta kine ki longïing kiba pait kiba pra A Trai, kaba to tei pat ïa ka longïing ka longsem ka jong ki kein ko Pa ba ïeit jong nga. Nga duwai kein ko Pa ba ïeit na ka bynta kine kiba don ïa ka mynsiem sheptieng A Trai, kaba nga duwai A Trai, kaba kin ïoh ïa ka mynsiem jong ka jingshlur A Trai, kaba nga duwai A Trai, kaba ïoh don mano re mano A Trai, kaba kiba ju peit ïa kane ka channel A Trai, kaba bad ki la kum ai A Trai, kaba uto u injection jong uto u COVID-19 A Trai, kaba uto u vaccine A Trai, kaba A Jisu ba ïeit jong nga, lada don kiba la kum ai A Trai, kaba nga duwai to da to ker to sumar me ka met ka jong ki, naba nga tip A Trai, kaba une u dawai um long uba bha A Trai, kaba hynrei la thaw khnang ïa une u dawai ban pynshitom ïa ki briew, ban khate ïa ka jingkoit ka jingkhiah, wat ban shim ruh ïa ka jingim ka jong ki, ba tlot ka bor met ka jong ki kein ko Pa ba ïeit jong nga. Kumta nga da duwai kyrpang kein ko Pa ba ïeit na ka bynta kito baroh kiba la kum kum ai keiñ ko Pa ba ïeit, ha ka jingbymtip ka jong ki keiñ ko Pa ba ïeit, jong nga thoh ïada ïa ki keiñ ko Pa ba ïeit, jong nga thoh pyllait A Trai Krat na ka jingpang sniew A Trai Krat, kaba kine ki nongshna ki la thmu khnang A Trai Krat ban pynsniew ïa ki khun ki kti ki jong me keiñ ko Pa ba ïeit, jong nga ho nga da duwai keiñ ko Pa ba ïeit, nga da aiti ïa ki sangti kiba khuid ki jong me keiñ ko Pa ba ïeit, jong nga ïoh lut ma me ka burom baroh khoit, nga pan kyrteng kaba khuid tam ka jong me Jisu ba na Nasaret. Haleluya, amen, amen. To U Blei un ïoh ban kyrkhu lang ïa phi baroh, ïaroh ïa U Trai.